Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi barong dang sabhai pi syaka bati CTV bat kumju shiki Khubor kimat. Gini passion kon shap shi Khubor na Kylleng benta jong ka Jylla. Menturang ba ka Jylla konrat kongkal sangma hakakat Tarik Nailar azap punrio. Uloong ba ka dei ka National People's Party ka kong na pedengki seng sain Pyrthei haga Jylla Meghalaya. Banlet yakren yang menteri ke sorkar pedeng ukiran rijiju halo ka jingwan ra ka sorkar NDA balailam da ka BJP ban penbet thmai ya ka Foreign Contribution Regulation Amendment Bill arasa punrio ka kamthan jan tenra ki khasi ngindang lam ba ki brio ki dang penne hadu mentamne ha ka shnong maulong nong tulu ka shnong ka bran ha ka themri bhoi ka sorkar Jylla ka balakut jingmut ban penne pensa ya ka kamthan jan tenra ki khasi kalamang iway point khan nyoklur tingka lingba ka Meghalaya Basin Management Agency Ribhoi District bante ya ka shlam thanjan ha ka shnong maulong nong tulu ka shnong ka baran hathem Ribhoi kum ka sien jam ban piniyar ya ka lat kamai bat ban kintiu ya ka kam thanjan tinrai jong kilong yeng bat kinong shong shnong bat ki shnong ki ba marjan ka Ribhoi District Sports Association ha ka khat Tarik Nailar azak punrio klapli perda ya kelumpung elekai football Dr. Didi Lapang football tournament azak punrio kabalalong hamadan artificial turf ha ka shnong umbuda kum ka jingkin mau iet ya menturang ba barem ka Jylla u Dr. Didi Lapang ubala khlano na ka dikasla Pyrthei ha Kylleng satla ka Pyrthei kilalik buhai shnong bat kumju ru hanong ba shillong kijat menriu Tibetan kibawan buhai shnong ha ka ni Jylla Meghalaya ha ka khat Tarik Nailar azap punriu kilai lumlang ha khandailat shillong bandawa ya ka jinglai lu jong ka Tibet na ka jing sansha don bor ka sarkar China bat banyada ya ka hok long briu man briu jong kijat briu Tibetan ka Ribhoi Commercial Pickup Owner and Driver Association kalapan pau ya ka jing sungkia namarba kamdon shu ka jing perking ya ki kali ki bakit ki merat bamdo ki bawan na bar ka Jylla ka babu jing e kala ya ki try mulung bat ya ki nongnya kali pick up hathem Ribhoi ki ba im kamai jakpo ban kit ki jing ri ban pinpoi shakaleng ki chaka ka Sengkhasi Students Union haka khat Tarik Nailar azap punrio kalahia shamairang mat pinshai pa ba halor ki santli ki mat jingdawa ki ba ka seng kala dawa na ka sarkar Jylla haka ba kala ai por ru khat san sngi ya ka sarkar ban pinurlong ya ki mat jingdawa ka seng kala ong balada hapo khat san sngi ka sarkar kamla ban pinurlong ya ki mat jingdawa ka seng ka sapelong da ka jinga ki katba ki jingdawa kimpat urlong kaseng kalaweru yaki patba benesnok tilang berkaseng lada ka khot bat pelong yaki jingeki ka Khasi Students Union kala berngam ban penjur ya ka jingeki lada ka sarkar kalem mutlab bat berle kuman yaki santli ki mat jingdawa ki ba ka ni kaseng kala bu hak mat ka sarkar ka KSU kala pelong da ka jingelang patba ha Kylleng ki jaka pedeng jong ka Jylla ban penshai patba iki mat jingdawa bat menda ka singi ka khat Tarik Nailar azap punriu ka jingelang kala long ha umsning Ribhoi District Wat hapedeng ka jing maham jong ka shnong nong lang ban ambret pathari ki jaklia ha shilenter ka surong na do na mau kurwat stu sharang thong but na mau kurwat sha phot ja utwat Henry kidang don pat ki riu shim kabu ki ba penjaklia ya ka mei maryang usketri ka seng samla dong meyawan nong lang usamla pen bhalang shangdiar ula pen ramjur ye ki briu ki bale ya ka ni ka kam wat habala pen mi ya ka jing maham kalong ka jing sarong ya ka kam jungo kai Pyrthei ha ka ni Jylla Meghalaya but ya ka Roxki group da ka jingjom ya ka wei ka tak maksiar bat artli ki tak marupa ha ka ransan sam kusna balatip kum ka Emax Global Awards na ka banta ka Shillong Indian International Cherry Blossom Festival Kirkhat ka Hinyo Drug Integrated Territorial Organization East Khasi Hills palalam khaman da ki executive member bakanthum yo ba Brandon bat uba Arcos Imli ha ka khalai Tarik Nailar azap punrio kila lej ban khandra yekinong bala bar Jylla ki batri bala ha ka shnong tendring East Khasi Hills ka Sokhalam Sports Club ha ka khalai Tarik Nailar azap punrio kala penhap perdano ya ka jingraki ya ka jingdap san posnem ka jongka hadin bala pelong ki program lekmen baroshisnem
Hakani sengi ke sports club kelapun Khubor ru ikiri orang ba ki badai kinong sedang ke sports club berkumju ru ikinong kit kam barem bat ikinong kit kam ki bathmai bat ikiwe kiwe. Mentapanya phashi Khubor na Kylleng ki benta jong kari. Menteri Kesarkar Padang bakmi ru ia kena lingsun Ram Mohan Naidu ulayalam ia ka Tiranga Yatra na Rajiv Gandhi Bhavan bat ongru bakadik kamram jong kinong songsnong ban buram ia ka jing IT lut baka jing kun jong ki department ban penyo ia ka jing lai lu jong kari India. Palat silang ngut kinong songsnong lai shimenta ha ka Tiranga Yatra nong ba medbat ha ka singi balang kum shimenta ka jing rakhi ia ka singi yo lai lut bat pelong ru ia ka jing yat bat ba Naripur Sarangpur da ka bara halakti ikilama lai rong jong kari. Katanat General Administration jong Sarkar Maharashtra ha ka singi balang kelapin mi ia ka thup kerteng jong ki menteri rang ba kisembut menteri rang ba bat ki kenrem ki lendan ban penher ya kalama lairong jong kari ha ki lai pun riu tli ki district na ka benta ka singi rakhi lai lu jong kari ha ka khatsan Tarik Nailar. Menteri Katanat Kambari USG Shankar ha ka singi balang lai shimenta ha ka har ghar tiranga da ka penher ya kalama lairong jong kari ha yeng sa jong u shwa ban rakhi ya ka singi lai lu ka ba praposnem jong kari. Lapan klan bha ya kajing pahara ki pulit ha Kylleng ka Coimbatore Tamil Nadu shwa kajing rakhi ya kasngi lai lu ha ka khatsan Tarik Nailar kajing pen klan ki bor pahara ka long ban yada na kinu kajing ja ki basngosi ki pai ba na kinu ki kunhun Hashwa ka Independence Festival aja phun riu baningkong jong ka Jylla Karnataka ka banlong ha vidhana sodha ha ka khatsan Tarik Nailar Menteri Katanat Kampo yeng u Priyank Kharke ula pelong ya ka jingalang bat ki he pulit jong ka Sarkar Jylla ka lingsun jong ka Lokapriya Gopinath Bordoloi International ha goti kalapan klan ya ka rukam kan show ya ka umslam bat kumba 4% lala ban pelang ha ka terminal balasha shnathmai ha ubnai nai tung matausnam na pentip ki bor sarkar ka kaipot jong United Nations kalapnya day ya ka jing thambor hau nai wing as apun riu Red Fort Delhi bat ka Al-Qaeda da ka mamaham bakni kan hun kalang penyar shushu ya ka jing trikam bat ka jing bay pisa ban le yiki kampentri ka National Investigation Agency kalakem ya way ubriu bala kno ba day ubran kiti ha ka jing sha thambor ha ka way ka yeng ha Manipur ha Bishnupur district ang katanat tokit jong ka Sarkar Padang Wahab alam ubadai unang Pakistan ubala syakem ha Habra ha West Bengal udan ka jingtmu ban petri syakari Bangladesh la kattu ka nipor henre ula lit phai byang syukur kata ban le yiki kampentrim ha ka jing toket jong ki pulit jong ka special task force lalap bau alam ula lit West Bengal da ka jingpha jong ka Inter Services Intelligence ka Pakistan ban lum jingtem syapang ki sipai duriau bat kidentiral ha ka than mi ngi jong kari Mentanya phashi Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei. President jong United States Donald Trump uloong baka Amerika kala yo ban bat pura ban senshar ya ka Strait of Hormuz bat lakado baka Washington kadang bat ya ka ni kalenti ya chuki chat kit mar ki bakit ya ka umpnyang ban penpoi shaki wei pakiri. Ka United States kala weng no palan ris patali ki visa jong ki barli kum shibenta ka sienjam ban ya kun persha ya ka birth tourism ong katanat rekam jong ka Sarkar Padang. Katanat kalaong bakala thau ya ka birth tourism prevention task force banwat iki brio ki bran visa ki balit sha America ban khakut Secretary of War jong ka United States ula kentu iki dikhot jong ka kunhun yada jong ka Western Hemisphere bakin wengno yala de na ka International Criminal Court da ka bakno baka bu jingma ya ka jing light lut jong kari bat ka jing trikam light lut ki shipai persha iki kunhun nong di drugs Ka Office jongka UN for the Coordination of Humanitarian Affairs bat ki parlok jongka kidang beteng men kersan ya ka jingaram balayalam da ka Sarkar halor ka jingki jumai ka balawanra ya ki jing penjulor ha ka ri Colombia Wei kena nong India basa Amerika ubadan menta kanyos nam kerta ula syak keno bola penyap ya la ka jongka kami bat ya la men Ki nong tokit kilai thuru bau niu kena la penan kam ya ka internet bat ka chat GPT banwat jingmut kumno ban penyam ya ki bahaya ngasam la jong ka Baloch National Movement kala ong baka jinghat ma ka Pakistan da ki dingsun ha ka thang gida jong ka Sorab district Balochistan ka pau kum ka Kamruna persha bashir khai ha ka bapalat lai phongut ki rupat ba kantup ikin thei bat ki kena kilayam bat bungut pat ki we kila mensaujo ka lingsun thma jong ka Turkish Air Force kala hap shakando
Haga Jylla Jalova kabaran hakathan chate lammi ni jongkari dagi. Haga ni jingja unongnya jongkaling sun ula shulaj imda kasaj hadin bola yo ban mi nakaling sun shwabakan ham. Ka sengle no huti nakari Yemen krasiat biang daki namding ballistic missiles sha kadongba mukha kabadan harut kaduria basau. Ban penjur shu ya kajinghat ma jongki hagi jaka blasan sha daka sarkar laong lap thai. Dikitu kilong Khubor hakimat mentasi kuble.